Kum shi bynta ka jingdap 5 snem ka seng kaba peit ïa ka bha ka miat ka mariang, ka seng pynneh ban sah ka mariang ha ka 18 tarik Naiwieng 2025 ka la pynlong da ka jingïakop khawai ha Wah Umiam. Ha kane ka sngi la don lang da u Bah Everest Mylliem Umlong, President ka seng, u Bah Shaphrang Mylliem Umlong, Rangbah Shnong ka Mawlai Umthlong, u Bah Streamless Kapew, Rangbah Shnong Mawlai Mawdun, nalor kiwei kiwei pat. I la seng ïa kane, la pynneh ruh ïa kane ka kyrteng pynneh pynsah mariang. Te kata ka dei ka plan ka jong ki bad ngi ruh ngi la ïa mynjur. Bad ka jingthmu jong kane ka seng, nga shu kwah ban ong ha kane ka por, ka jingthmu jong kane ka seng ka long ba ban pynneh pynsah ïa ki da um da wah, ban pynneh pynsah ïa ki mrad ki mreng, ban pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka seng. Bad nga sngew ban ai khublei shibun ki jingtrei shitom naduh ba ngi register, ngi la ai bor ïa ki bad ki kam ngi ïohi. Ym dei kaba ngi shu ap. Hynrei ka kam ka kren kham jam ïa ki ban ïa ka ktien kaba ngi ai bor ban kren. Hynrei balei ba nga ong kumta? Katno ngut la shah kem ïa kiba pynleh lehei ïa kine ki doh um hapoh ka wah. Bad tang khyndiat sngi ngi dang shu ïoh, i dang phone president ïa nga ba khamtam na ka bynta ka bisiat mrad ruh ki dei kynmaw, ki khynnah samla Mawdun ruh ha kane ka por nga pdiang. Namar ki dei ki samla ka jong ngi. Nangne shakhmat ki samla ka jong ngi ruh ngi don bok ba ngin ïatrei lang. Hynrei kitu kiba shah kem nga ruh nga tip bha. Nga shah kem ïa ki nongkawang jar, nga shah kem ïa ki nongshoh doh, nga shah kem ruh ïa ki nongsiat mrad. Tang kawei ba nga kyrpad, sha nongthang ding ruh la ïoh kem ba. Sa kawei ba nga buh ha kane ka por, na ka bynta u nongthang ding nga shait shrai bha ïa u nongthang ding. Uwei na ki rangbah shnong nga tharai ba kham ijli eh dei u nongthang ding. Bad balei ba nga ong kumta nga ijli? Bad u dei ruh u nongthang ding, u dei ruh u nongpynïap briew, kham jem ka case pynïap briew ban ïa u nongthang ding. Phin tip ïa kata. Katkum ka aiñ, kham jem u nongpynïap briew ban ïa u nongthang ding. Te nga kynmaw kine ki snem kiba la dep ha Mawdun, samla ba ïeit, phin ïatrei shitom nangne shakhmat ka la sdang mih ka tlang. Te nangne shakhmat nga kwah ïa phi ba phin trei ïa kine ki kam. Da ïoh ïa u nongthang ding, te ngin kwah hi ban pynshitom katkum ka aiñ. Namar balei? Ha ki shnong ki jong ngi, ha ki shnong jong ngi phi tip lut. Kine ki samla, kine ki tip lut ïa ki shnong jong ngi. Ka shnong halor jong ka lum, halor jong i lum. Ma long kum dei lynnong. Lada thang ding na sha kamon ruh ïa ka shnong, lada thang ding shaphang ka diang ruh ïa ka shnong. Na ka liang ka jong ngi hi ka long ba ngin pyntip sha phi baroh kiba don ha kane ka por, ba phin nang ïai pyntip lang sha kiwei ruh kiba ym shym la don ha kane ka por mynta. Ba na ka liang ka jong ngi ka seng hi ngi la don naduh ba sdang kaba ngi seng ïa kane ka long ïa kaba ngin pynbha, ïa kaba ngin pynmet, ïa kaba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong nga ka jong phi. Kaba ngi i ba shibun ha kane ka wah bad ha kine ki lum ki jong ngi kiba ki la sdang duh jait, haba ïadei bad ki doh um, haba ïadei bad ki mrad kiba don sha lum. Te na ka liang ka jong ngi hi ngin wanrah kat kaba ngi lah ba ngin peit, ïa kaba ngin sumar, ïa kaba ngin pynneh ngin pynsah ïa ka mariang. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.